kumbang og na du mene ba ban wanra ya kanu kamat ka jura bahkan seiso nekong du ngidi masung trai ya ka ti ka jing sung trai ya kanu kamat kawan tang hadin bangila sung thu kadi bang bobu ban kong ngim sung thu la si bakas islam mentang ila sung thu bat habang ila sung thu menta ngidi ban mi sakhamat ban pen iya kata ka jing sung trai ka jongi bat habang ila pen iya kata ka jing sung trai jongi kami ka jing sung sorong yalah ka jong ti wei kami ka jing sung sorong yalah ka jong ka di ban pau kan haki dak kisin ti katahi ka bang akwa ban pha ya ka khubor sa ki no pej barok ba kani ka jing sung sorong yalah ka jong khatin ka di ban long nadu ka do nut nadu ka mesim ka jongi bat habang sung sorong kadi ban pau hagi kam kwa ban i ba ka we singi kan khot ka KS mo ni song lap tang ban lit ngap ya ta rali la ne ngam lap tang ban ya ai man sim la ni shubu kum no mo kum bang ong ba ka mission jong ka KS manta ka di ban ra ya khasur jong ka jam ru hadu dali la dang ya banut tang ban ya no senyang te kam dei kin ge jing song sorong kata ti kata ngide ban song sorong bat habang song sorong la da ka jam ru go jongi ka don kam yang i ha ka no ko por nam ta ka ni ngimdi ban benut ya ka arlai kan ta ban ya mi khmat ban rali ngimdi ban benut si hajar ban no senyang no beli kumbang ngapet kumbang ong ya ka movement jong ka manipuru ka poi cha ta bat ka bakhadu kumbang ka dau ya ka bodo mane ka di ka por ka ba ka channel si ka don ha pen ka pistok ti ngi kenturu wat ya ka channel si ba pen kolong pen kala ya ka ni kum ka we ni ka agenda lada ki we ki jep ru kila ban yo ngi haban sim ka bu ko ma jep ru ngi haban don ka literacy movement ngi haban don ka mass movement ngi don kamru ya ka ni ka jing snuthu sya ka ni ka liang no blei ka don ka issue ka di ka political dialogue te ha ba ka di ka political issue ka di ban don ka political solution